khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Saw ngut ki samla na kane ka jylla ki la wanrah takma ksiar na ka jingïakhun Jeet Kune Do jong ka Second World Championship kaba la long ha ka 10 bad 12 tarik u Lber 2023 ha Sri Lanka. Ki saw ngut ki samla kiba la ïoh ban khur ïa ka takma ksiar ki kynthup ïa u Francis R R Songthiang, uba la jop ïa ka jingïakhun jong kiba 60 kilo, ka Ribhalin Marbaniang ba ïalehkai ha ka 52 kilo, i Lawankmen Nongbri ba jop ha ka 48 kilo, bad i Lorenza Songthiang iba jop ha ka category kaba 54 kilo. Kine baroh saw ngut ki la wan poi mynta ka sngi ka 15 tarik u Lber 2023 sha nongbah Shillong, bad la pdiang burom ïa ki da ka Khasi Students Union Laban Circle bad Nongthymmai Circle. Ngi nap ka jingkmen kaba khraw ba ïa phi bad ka jingjop hapoh Sri Lanka. Bad kumjuh nga ai khublei ïa ka KSU, President KSU jong Nongthymmai, bad kumjuh ruh Seng Longkmie, Laitkor, kumjuh ruh ïa kiba don hangne baroh, ba la sakhi ïa kane ka jingjop mynta ka sngi. Haba kane ka dei ka jingjop ym tang mynta ïa lade hynrei wat ïa phi bad mynta ka sdien baroh kawei. Kane ka jingjop ka long ka jingjop, ka long kaei kaei kaba sngewtynnat ïa ngi ba ngi pyni ba kiwei ruh ba kin wan, ba kin join kum kane ka jinglehkai. Iwei pa iwei ki khun samla ki jong phi kin snoh ki lang ha ka jinglehkai sports, kane ka jinglehkai khamtam ka martial arts, bad kit kum ka JKD. Dei lyngba jong nga, dei lyngba jong i ba nga sa ïoh ban katne ka burom. Dei lyngba jong i ïing na sem, ba i mei i pa, ba ïing ba sem jong nga baroh, ba la ri lada ïa nga. Ki la kyrshan ïa nga met bad mynsiem wat lada khyndiat i pisa ngi don ban leit nangne sha shathier hynrei ki la kyrshan bor ïap khnang ban ïoh ban leit sha bynta shathier shapoh ka World Championship jong ngi. I dei ruh i Grandmaster jong ngi baroh, nga tharai phi tip dei khynnah baroh. Dei Grandmaster jong ngi Sir Donny Rani, phi tip em ïa kata? Ka kyrteng jong ngi Sir Donny Rani. Khublei shibun papa, khublei shibun papa. La dep ryngkat bad ngi. La ju kyrshan ngi ka por ka por. Bad kine ki khynnah baroh kiba ïaleit shim bynta lang shathier ruh. Wat lada da ka jingeh ngi khlem ïoh practice ruh. Ngi khlem ïoh ban practice ban leit shathier. Ngi la pyrshang, ngi la leh kat la i bor ban practice ruh ka duna ka por ba ngin practice hynrei ngi la leit ban shim bynta shathier. Bad kaei kaba ngi shem shathier ba ngi leit lehkai kiwei kiwei ki countries ki la long develop haduh katta katta. Ba ngi da ïohi ka confidence jong ki, ngi kiew ha ring kumne, ngi peit utai, la pro, la sparring, la leh ki exercise bapher bapher. Ngi pat de, ngi khynnah ngi lose hope, ngi duh jingkyrmen, namar ngi sngewthuh ba ngi khlem practice bha. Ban leit shim bynta shaduh ka world, nga tharai kam dei ka kam kai, kam dei kaei kaei kaba ngi shu leit kum ha state level lane district. Te haba ngi leit shathier ngi la duh jingkyrmen haduh katta katta hynrei hynmen jong nga Francis, kine ki paralok kiba ïaleit lang, ki la ai mynsiem ïa nga. Ha por ba nga fight ruh ki la ai mynsiem shibun ïa. Kine ruh ki don bynta lang hangto. Ngim don coach lane mano mano ban support ïa ngi. Ngi don hooid, ngi don ïa ka team India. Hynrei kawei hi ka support kaba nga ïoh eh dei na hynmen jong nga bad na kine ki paralok jong nga. Ki hala kumno, come on Lorenza, ai, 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 kynjat eh. Ki hala kumta ha por ba nga fight ruh. Katu ka dei kawei ka jingai mynsiem kaba nga da sngew haduh katta katta. Kaei kaei kaba la urlong mo, kata ka jingleit ka dei da ka jingeh suda. Barabor ngi shem ïa ka jingeh, hynrei ngi hap ban tur shakhmat. Hangne ym dei tang kine kiba dang wan mynta, hynrei pynshai ruh i dei international. I Birdie nangta u don u ïeit mynne mo, u nang te shaphrang. Te ngi don sa kiwei kiwei ki dkhot kiba la jop ha ki tournament bapher bapher. Namar ma ngi ngi don kata ka seng ba ngi khot ka Meghalaya School of Martial Arts ka kynthup ym tang ïa ka Jeet Kune Do, hynrei ngi kynthup naduh ka karate, ngi bad ma ngi ka wushu, ka kickboxing, ngi bun ki martial arts. Te teng teng ki briew ki confuse, ki ong kine ki briew ki ju sdang. Hynrei ngi kwah lyngba kane ka martial arts ban kumba i kren i president jong ka KSU Nongthymmai, ba ngi kwah ban change mo ïa ki khynnah lyngba ka jinghikai jong ngi katno ka la pynshlur ïa ki mo ba kin shim bynta ha ki martial arts. Teng KSU hi ngi ju kit bok, ngim ju klet ba ngin ïa don ryngkat lang bad kino kino ki jingpynïalehkai kiba ban ai mynsiem ïa ki khun samla ki jong ngi. Namar khamtam dei ka jingsniew, ka jingdon jong drugs ka long kaei kaei kaba wanrah ïa ki jingsniew ba bun ha ka imlang ka sahlang. Na ka liang ngi kum ka seng ruh ngi la ju ai mynsiem ïa bun bah ha ki bynta ki jingïalehkai kiba pher ba pher. To U Blei u nang don ryngkat lang bad phi, u nang ai mynsiem ka jong phi. To nang kiew shaphrang ha kane ka jingïalehkai jong phi bad to long kata ka jingshai. Ym tang da kane ka dong ka thaiñ ka jong ngi, hynrei long to long ka jingshai na bynta ka lawei jong ka ri ka jaitbynriew. Kane ka nam jop ka jong phi ym dei ka nam jop tang jong phi, ka dei ka nam jop ïa ngi ruh kum ka ri bad ka jaitbynriew.